comment to Storyteller London. Eh, Bah, don ha ïing? Oi. Ale, ale, shong, ale. Nga sngew ba phi dei u briew uba stad bad shemphang bha. Te nga mut pan jingïarap ïa phi kumne. To ong, nga jingïarap. Nga la shong khlad mynta bad u lok la 5 snem. Te mynta nga mut shong noh bad uwei pat u briew. Ka biang kein, phi shu ai beit ka pisa ha nga, ngan pynleh tang ar sngi la dep. Nga la leit ong ïa u tang ba u kwah ban ïasam marshiteng ki khun. Ki don katno ngut ki khun? Don lai ngut. Lai ngut. Lai ngut. Te la eh phi kata. To ai jingmut lem ma phi kein. Lai ngut, shim noh ma phi lane ma u ar ngut kein. To ai jingmut lem ma phi kein. Lai ngut, shim noh ma phi lane ma u ar ngut kein. Nga mut shim ïa lade ar ngut ruh im shah te. Bha palat, ka dei ba phin leit ïashong biang bad u. Sa da batai bha ïa u. Ym don shuh da kawei pat ka lad. Ïa kata te ym da lad shuh phi kong. Te la ïoh khun sa iwei te sa wan sha nga. To ngan leit na shuwa. To. Oi Bah. Oi. Bah, nga la kha khun mynta, te phi pynleh noh em? Hooid, ka biang. Bah, nga la kha khun mynta, te phi pynleh noh em? Hooid, ka biang. Tang ba nga kha ar ngut. Lai ngut bad ar ngut long san ngut em? Hooid. Nga la dep ong sa batai bha ïa u lok ruh. Te batai phi ngan leh kumno? Tate sa tang phi ai lad noh ïa nga tate sa ba. Ngam sngewthuh tang ba phi nang em ban leh jadu. Kam jadu te sa tang mynmiet hi kein. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.